jingthang dusmon ki lombat ki them ha West Khasi Hills ka jorbha manla ka aiom tlang kabla wanra ya ka jingma khamtam ha ki jaka badan ki shnong brio watla ki bor sarkar pat ki bor sinsha shnong ki leile ban maham na kapor shakapor henry ya ki riu shim kabu kimla ban lei ei namarba judan balap ni yoi kumta kadega kamram jong uwei pa uwei nong shong shnong bagi haban perkhat bon sien Shwaban wengding namar lada ja baka ding kan por hadu kishnong brio lada day hakapor minsngi hakapor badan tangki kanarin kala pan wanra iki jingplu iki yeng kisam bat ka jingmensa iki kena ki donru katu kani ki jaka bala thung ding kila debbu da ki jingtho pan maham ba umbet pan wengding henry hadu pandakot kayom tlang umla ban tip laki te ki jaka kila ban lat ni em na ka jingsha wengding dusman namar dang ha katayo bala deb ka we ne ki jaka ha ka shnong maulang deb West Khasi Hills kabala deb thung de ki hajar ki ding ban kabala deb boru da ka jingtho ban mana ba umbet ban wengding henry ki riu shim kabu kim patiaw